Kani ka jingile akai ultimate frisbee kaba ka kenja jingile akai kaba ngala ban ong le se ke babon na preng jongi yempat juyo sngo laning yempat juyo i namar kam pat dei ka we na ki game kaba hangni hajala ka jongi ni yo i bangin le akai hanrei menta hadian jongi phila ban yo i ki don ki player ki ba mi na arpo artli ki center ki ba hapo jongka CMYC but ki kani ka annual coaching program kaba ki wan lang ki dekat na ki arpo artli ki chnong labanong ki ban wan ban ya le kai kani ka game but nang ne kini ki coach ki ba wan ban le kai mata si ka ka tournament hapreng jongki kinla ban pen saprang ya kani ka game ya kani ka jing le kai haki chnong ki babon but in yo ban ya karan sibet but kini ki coach ki ba le kai ban pen su thu yangi kham ban ya sapang kani ka game kumno ki rule ki an jong kani ka game ke ka ba penlong ya ki ban jet ru ya kani ka frisbee game haka CMYC ngala ban kedau khandian ba ki la introduce ya ka football ka chess but ka frisbee ka ka way na kita ki game ka ba ka CMYC ka pandai kai Yel kai ya kene ka game da ka bangi pas ya ka desk hakikti lada de baka hap ka desk kemud kala turn over kemud la de no ka jongki opponent team te karul ngimsha ban long penyadai than kamet ban kendat lane ban kentat ya ka desk hapor ba kibat hakti te kata kimsha ngi score ya ke game da ka ba ngi ki kam ya ka des haki end zone midan ki end zone atli te ngi la ban kat ya ka des haki end zone te ngi sa score pat ya kan ni lawan rak ke India Ultimate lingba ke SMF project haka CMYC kidan kijing hikai kat ka bakna ki kwa te ngi gidai ka banta jang katakan gidai ka komponen jang ka CMYC haka sports ya ka ba menta ngidang neduk ngila sedang neduk macam senam ha ufa ma te ngidan kumni ka training stayau haka bangi ajing hikai kini ki coach and training ki CIT te dakil adap ni ka training ki ajing ka breki kena ki bawan center juki te ka ba menta ka thang jingi ka long bangi kwa ban penmi ki tim haman la ki CMYC tingi dan RPA center khat asha khasi hills shifau shagaru hills tingi kwa ban mi ki club team RPA teli by next year hopefully long ni kwa ban mi pada ka state team ha ka bakin yo ban compete bat ki wai na ki state kaba penloya ban join frisbee ba ngalong interested ba ki sports te mensuang le kai ki game ru tong ba ngalong ngakwa bat ban lon ki bathamai te long asnong jongi ki labun ki game ki balong similar ki balong kumju bet kum football basketball tamba ka frisbee pat kalong per ha kalong dang thamai ta kadang ngalong excited ban join ngala don kuan arngut te ngashim ni kene jeng kai kalong ke baso tanat nomor bakane ke jeng kai frisbee kede ya baro bat ki kena ki shenrang ki kentei bat ki temen bat semlah kalau ke bahasa tanah dulu kata-kata kan ke jing lekai ke jing lekai badan burom bat ba jing lekai ba pensilur tem badru ke jing lekai kelong ke ba
burom iwe ya iwe. Ngadon jing temu banra kene ka game Shaki Center jongi kenang ba ki community ki kena ki breu na shinong jongi kin yo le kailang yo learn ki game mathamai Sakawe nga pensyulur ya ki semla ya ki temen ya ki shinrang kentei bat ki kena nga pensyulur ya pi ba senga ba pin ya shim ya kane ka game. ngakwa ba ka jing yu jingai ba lada don ki kena ki balong interested ngan fokus hakisia ban kenang bakin poi like kin nginyo ka state team nginyo participate bat kiwe pat ki state kumjuru like kin ban participate ha Indian team. Teling ba ka je terilang bat kani ka India Ultimate ngilala ban wan ra sibun ki kam ski ba deru ki ngilala ban penyo yakini ki training kam yakini ki khana jong iru ki ba de sebar mi khala kuman hagani gila poi situ sa Bangalore ai kumto ba kilala ban pentibet sisu ila dikin yakendu yaki yo pat ki players ki pat ki coach nakal yang kari te menta hang ning yu ki coach kadang kajing training yaki coach menta jong meghalaya ki coach ki badai na brok kita ki center jongi bangila jit khnang ki dei hina katu kasinong bangi ba don ki centers bangila bu bangi ki awan lang ni man mentala arsin nong kadi ka kam ka ba annual training kam ka ba ar but kadi hakani ka kum hakani ka por bakia kenduk lang berok ki coach nakal lang ka state bakin ya kai bakin ya share ya ki jing nang ki jing hikai ne ki jing nang bakila ayo nakani ka sports ong ni ki community youth leaders mo bang ki bala ki bakwa banwan lang hani ka sport ki don lang ni ki ba ngila don pelat ya ka arfu arngot ki coach hang ni takala long no andre ki kadi nak kata bakidon ki basiwan ru ki ong ba ki kwa ban ya dan bentalang kan sports kan. Tekum tu pat ba ngilayo sngau naki nong penyan ya kan ka game mentaka singi bat komju bat ngilayo sngau naki players mane ke badai ki coach halor ka jing batai jongki ya kan ka rule ka game jong kan ka game bat ngala manong ba kan ka way naki senjam ka bakasi MYC ka shim kum ka ban introduce ya kano ka kanja sports lane kano ka jingile ka batmai khnang ba upai ba jongi hangni hajala unyo ban yashim banta hakiwe ki kanja sports ki balong thamai ban kanlong kumba penthamai ya ka rukum perkhat jongkiru but mane haba ya karan ba iwe naki nong penya ya ka sports ilong ba ka jingyo i junga jongki kalong ba lingba ka sports kinla ru ban permi ya ka state team kaba kinya le kai le se kala banlong national la ne kala kai tang state ru hanrei kadai ka way naki jingile kai ka compare bat kalau ka khubor kaba wanra yangi menta ba ka jala meklai jongi menta kala nang jam sakhman bat kibrio kilanang shim ya no ka kam ka bathamai krang man penthamai ka jingmot jing prkhan khobli sibo ni pi ki pai ba ki la pe ya ka video ngadi me ban ker khalmandai namantau for front media